Ki pulit jong ka Ri Bhoi District mynhynnin ka sngi ki la kem ïa uwei u briew halor ka jingkynnoh ba u la pyndonkam bakla ïa kawei ka pistol kaba ym don license satia. Une u briew u dei na ka shnong Umkhawai Jirang kaba hap hapoh ka Patharkhmah Police Station. Bad ka kyrteng ka jong u ka kyrteng u Melan Syngkli, uba dei hi u nongshong shnong jong ka shnong Umkhawai Jirang. Katkum ka khubor ba la pyllait da u Superintendent of Police Ri Bhoi District u Jagpal Singh Dhona, la pyntip ba ki pulit ki la ïoh ïa ka jingujor na u Bah Tarmal Mawthoh na Umkhawai halor ka jingleit rung jubor jong u Bah Melan Syngkli ha ka ïing sah jong u Santosh Marbaniang ban byrngem siat pat ïa u Balwan Mawthoh da kawei ka pistol kaba dei kaba la shna hi lane ka country made. Bad byrngem ruh ïa u Bah Santosh Marbaniang bad ïa ka kiaw jong u ka Kong Tuilan Mawthoh, lada ki pyntip sha ki pulit. Katei ka jingjia ka la jia ka 18 tarik mynta u bnai ha ka por 11 baje haduh 12 baje mynmiet.